Thei nghìn ya leit kai Sha Thei sha sur shilong Inga la miet ngin sawan pai Ban leit sha la kash nong Tang nhau shu tia inga we Kumbanga la mut la theo Koi baba bot num sngewtynnad Ba minta de ka sngeu Shi khliap mat men siem kaj nam Ngam tip kum no ban le Baro shib nai nga bukir pang men tapat Ya inga shu peitse What's ngeway ba jonga Mintas ngitengan lai Sa pinbait pat ha kaway kapor ban leit bat Pingan Kongthei Min siem kahir arsut kadem Hatien jali ja jong i To kamper Thei ngin saya shem Sa pinbait pat ha kaway kasngi Wa ibaba balay kirkye Haba dang tang shiteng sngi Kane kado ban shet ban sdie To yarap lang se yang i Kajing nang tien i Thei di ja Ha idukan ha Nongkyndong Nong bam nong di ba ai pisa Hapo kapdok i tep i song Tep shipang ape chapo Ba i khain bat nhiều pisa Ngatet lim la klumar no Babune kinong bangja Jingieit shitong jong i Kongthei Kalong ka ba say so Laslap ne lier ka kamban Thei Hinrei imju ieno Indalaway kayu kahat Bungkang kasait kahlin Apsa shipang rimuing iwiat Ap kain blamiet ban leit nga tien Ngam nut war shuban ia leit kai Hinrei gendit yang ayong Bah la nong in leit shang kai Sha Thei sha yau sha sor shilong La shai gloi lan ya inga ong La shai nga ru nga yo shuti Kiriam ki bait nga la dep song Ban ya yo leit lang bat i Tang shai ka step min siem jong nga Dik dik ka kwa poi no Badi Kongthei jingieit ban pla ha shadam jong i ban sno Tang poi shilong ngi bat taksi Bait bait ni poi shanan polok Hamadan flang tang argut hi Jingieit nila ngi apla hok Wangam tip ba i Kongthei Bayang a ida it shisha Iduriap hoki ala jing Thei Bandap pura kap dok kapla Baba nga iet shisha ipi Ngangit piru Teyanga laway saindur mga mafi Linter jinggim
virta.